phase 2 ya kane ka jingya penbat yo pul sam te ka langpi sektor ka wei ni sektor ka bandan hapok ka phase 2 te ka jingwan jongi kalong ba ngari UMDC jong ka thika than bat nakaliang jonga bat kahima bat kinong sensasyon borok nyawan ai memorandum ba kisnong borok ka willingness jongki baki kwadan bat kejelam Meghalaya kidan hadu lai pokundai tli kisnong ki balaya sign ya ka join memorandum bagi kwa bandan becha Meghalaya te kemud ba ngin kamsup ini sektor nada ka willingness kat kumbang la yo i ka memorandum ba sodar snong jaman kisnong la sign hang tu te kemud lekilet ki regional committee ru syakati ka langpi sektor nget ba da ka jingya tli borok kini lai pokundai tli kisnong kemud ka langpi sektor kan wan chapo ka jala ka jongi chu batai pi ba hang tu kemud nakine ki jaka borok kemud lai pokundai tli kisnong ki ba dan hane ka langpi sektor kemud kala compromise la kala dan kemud kendai pusan persen kemud na borok ki kisnong ki baya dan hang tu ka area kendai pusan tli ki kendai pusan persen kila dan hane ka sektor kemud kila ya dan lupa ka willingness bandan syapok ka jela Meghalaya te ka himaru kan le la ka jong ka homework khnang ba ya kitu kisan persen ru ki badan bahkan try ban convince ya kiru bakin ya support di bandan apa jela Meghalaya khlang ba kan sup dada kiwan ki regional committee bahkan umdan kan ono ka jingthot nomor balik kat kum ke bang ila ya jenti kemud ba ngiyo i apa ka phase 1 ni gidan ibai artli snong ki bang idu kemud kata dan ibai artli snong ki bang idu nomor balik ka jing du jungi ki snong kalong ba ningkong perbawan ki regional committee ki ong ki ko adan ha asam hadin pada kila adang ke jing sutu ba ki majority kila ko ba benda jela Meghalaya hadin bala adap ka report jong ke regional committee ki sa ong bagi ko adan support ka jela Meghalaya te ki mi jing e te khnang ba ki no mi shu kim kita ki jing e akan ka phase 2 kadika duty jong aku MDC bat ka himahi borok pawai ba kesunjuk laiwan borok presiden borok kemut hangti apa bar jong sekretariat lawan wei pawai sodar snong borok lai pokundai ngut ki awan ki sodar snong jing ki snong mentasi bagi kwa abi bendan apa ka jela Meghalaya abangin let ya kanono ka boka jing temu ladang imdon lupa ka training imdon lupa ka jing hikai imdon lupa kata ka jing yo ya kata ka jing hikai naki makum isa prastun i belalong senior politician kemud ibatai ajing mut ingi ke babha khnang ba kan sup kar komi penbai teka jingmut jongi bangiwan kemud ba umdei ba insulong kerki ba tang sausan si isu City Deputy Commissioner bahkan wan ke regional committee yang tang ta kulumar film pat ba dan rai da jingwan jongi lupa swaban declare ka diet kemud kan suk igi pat ba nong snong ba da kiwan ke regional committee kan mi kan ya be da jing suk da bomdan kan ono jing kulumar da jing long ready jongi ka jing long ba penkre jongi bar ke hima kemud kan suk ken ba ngin ya penbai yung no put sam pok alang pi sektor snong ningkong ki ong baki ko adan sya asam ke regional committee hadin pat dalai iba khandai pusan persen ki kwa bandan jela Meghalaya ki kelaktin hadin kata ka de koi dei ban ong ba artatin tingi martatin ra kata kalong be koi ba ngaku MDC ngaladap ong ki sodar snong sekretari snong ba baro nong snong dei bandan ibai ar ki nong penthut ki nong penwet ki bayo ai na pok ka wei ke jela bakin penthut ya kan nomor belai ba khandai persen baro ki kwa bandan Meghalaya te kata ka de ke bat kini ki bang ong pisan persen ka hima kan nang walk out kumno ba ya kiru ngin pen convince bakin dan be ko Meghalaya bat kumjo hi dalada makiru kila ong gemat kelas sub ha ka parti NPP bat ngadan ruling government te kadika duty jonga kumunong mikmat jong tu than ba lada dan ru dai abaki kwa ki pat ba te ngin bersangkin ba kini dan be lada nginum ya kapas nginum le chu ta arja khaboi ba pen bet mano ki amale ki minister baru ngin tip dai kini batima ki mat kini lai kunai di ligisnal ka duty jonga nan bersangkin ba maki baro lai kunai ki di bandrong be po jela Meghalaya